Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Barim Kamau Sanram constituency uloong baka SAI company kade ban lumno ikhtiar kitar na Mau Sanram hadian baka sarkar jila kalaweng no ban sam boarding. Uba HM Shangplyang ringkat UMDC kathan uba Alvin Saukmi kila ai khublei umiti rangba kajila ukanrat ki sangma ki seng bhalang ki khle anong san charge nong ki belaya khi ban weng no ikhanika company banwan ra byang da KMEPDCL. Te hakani por nakaliang jungi kumki nong yalam joka parti NPP kibangi laya budien ya kanika kam ban cancel lane ban terminate ya kontrak jong usai ubade ba sami ka boarding hakathan Mau Sanram Ranikor ba Moplang ngi so kemen sikat de pan yatu akhmat jopi ba kumbangila jubudien lamanta naduka santarik jong uni ubnai bangila kendo yo chief minister bandawa banweng sisendon ya kasai company na kathan jungi mentakasi nilayo ya ka kopi jong ka order kabala terminate sendon lani la cancel sendon ya ka kontrak jong kasai company na kabayasoi bat ka MECL te dakata dakani ko order la pensyai syangi barok ba kasai kamdon benta isu bantrei hangthia kathain Mau Sanram Ranikor bat Moplang bat kladei bahkan song no kitar jong ka company bat mi no sendon nang thia na kathain jungi kajinya kun la kumbala nyobna kaba ki pai ba nong song snong jungi kila syam ya kijing ya kajingle thombor jong kani ka company kaba la showroom hakiyeng kala thau yaki mitar but kala ai de yaki notice kaba dewan sio ya ka fine kaba shaki silak shaki arlak tega te kajing o jong pai ba kalong ba haba ki kilong ki belui ki bang tip ya ke andre ni shem ba kadon nong rim sha ka jing dawa jong kini ki pai ba nong sok snong bat kum ki nong yalam ni don UMDC ba Alvin Saukmi obala shim khia kani ka kam bat ni la penpoi shangi ki high command jong ka party jongi but nakaliang ka party jongi nila late bani kendo yo chief minister but ngida songo ya chief minister bolo bat ya ka juban jong ba uong ba ngangle ya kani ka kam hapo kini ki khanjat si but shisha hapo sansi nado bangile ya kendo mangi mentaka deka ngile santarik mentaka deka chipotarik ba hapo sansi chief minister ula pediang ya ka jing kerpat kejungi but ya ka jing dawa jong pai ba tengi songo ya chief minister ngi songo ya baro ki noksong snong ro kumjo ki belai kershan ya ka parti jongi la kershan ya ki leaders jongi ai musim yangi bangin wan bangin bo ya kum kata ka jing dawa na kuliah ka sarkar na penpau ka jing ai khublei ka bakarpang ingkong yu chief minister bola shimkhia ya kanika jing ot ka jongi hai ni khandiat sngi bangi perso bat ngi perso tho yu ya ke ka jing bo pai ba jonga mosram constituency ka Ranikor bat ka Moplang baki pai ba ki mat ki jing ki babon sokmen ban kumbangila kular ya ki pai ba bahakini ki khandiat sngi sokmen ba mentah sngi kane ka order kalami ya baka sarkar hi kala terminate ya ka contract akabadi bat kane ka sai capital limited te shisha ka naklen jong sarkar naklen jong chief minister khamtam ula shimkhia kane kam bat shisandon hi ula terminate no kane ka contract but ngamla tlam ai khublei ya ki pek ba jong ka mosram constituency
ngamla kan ai khublei ya ki nong ki kli nong sunchar chnong ki ba pher po jong ka mosram constituency ki seng bhalang ru kumjo ya ka wakila shimkhia ya kani ki issue hakin ki khndiat banai ki la let bani kendu ya ki nong ilam ki ba pher hanre sutanat pat ba hakani ka por ba ka sarkar ka asngap ya ka jingot ka jongi kum ki nong ilam jong ka party ki kli nong shnong ki seng bhalang bar khamtam ya ki pait ba jong kini ki lightly ki constituency pau ka jing ai khublei sa sin you chief minister but ya borok ki nong yalam jong kini ki lightly ki constituency kolishipon kumbalong menta ni suthu ba ni nakaliang jungi ni dawa ba ngimtre sho ya kini ki private company ba kinwan banshimti hapo ka mosram subdivision te nakaliang jong ka sarkar ka lakulan ba kumbalong menta kan shimti biang ka MECL ni ka kadang don ka jingi kren hapreng ka department ka jongki te lese ngathrai hakini khindia singhi kan take over biang ka MECL nagane ka sai company